Ïa sngewbha ïa phi baroh sha ka YouTube channel jong nga, The Soul Speak. Te hashwa ba ngin ïaid shakhmat jong kane ka jingpule poetry, nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa like, share, comment bad subscribe ïa kane ka channel jong nga, khnang ba ngan nang lah shuh shuh ban pynbeit shibun ki jingpule poetry kiba nga la thoh hi. Bad ïa kane ka poetry nga la ai kyrteng Ha Jingdum. Ka jingmut jong kane ka poetry ka mut ba ka jingïeit hapdeng jong ngi ka dkut noh ha jingbym poi pyrkhat. Te ha ka bynta kaba nyngkong ka ong kumne: Jingïeit ha nga phi khlei, khlem da poi pyrkhat ki khmat jong phi shawei. Ha jingïaid lynti ban don ryngkat bad phi, ha jingbym poi pyrkhat phi ïeh noh hi. Ha kane ka bynta ba nyngkong ka thew ba ïa ka jingïeit ha kaba nyngkong phi la khlei. Hynrei pat ngim shym poi pyrkhat ba mynta phin poi noh shawei, ne ki khmat jong phi kin poi shawei. Ka jingthmu hi naduh nyngkong ka long ban ïaineh, ban ïadon ryngkat haduh ba kut ki sngi. Hynrei kyndit kynsan kum jingruma phi ïeh noh hi. Bad ha ka bynta kaba ar ka ong kumne: La tang marwei bun sa tang jingmut jingpyrkhat, ki por ba ngi la pynlut ha nga ki wan pat. Ban turjan sha phi nga kwah eh, ban ïadon bad phi wat ha bun ki jingeh. Kan bad ha kane ka bynta kaba ar ka thew lane ka jingmut jong ka ka long ba haba ngi la shah ïeh hano hano, ngi la bun sa tang jingmut jingpyrkhat ha ngi. Ngi kynmaw ïa ki por ba ngi la pynlut lang ki jingïalehkai bad ki jingïaïaihkai. Bad ka ong ruh ba ngi kwah sa shisien pat ban ïoh ïa ka, ne ban turjan sha phi nga dang ïai kwah sa shisien pat. Bad ban ïai don biang, ban ïaineh biang kata ka jingïeit kaba ngi la ïakhlei iwei ha iwei pat. Bad ha ka bynta kaba lai ka ong kumne: Ha jingdum nga sah mynta, kum rngai phi jngai noh na nga. Ïa phi barabor nga ïai kynmaw, jingïeit ba la teh mraw. Ha kane ka bynta ba lai ka thew ruh ba ha jingdum ngi la sah mynta, namar kyndit kynsan ïa ka jingïeit kaba ngi la khlei, ka jingïeit ba ngi la ïaid lynti. Hynrei phi jngai noh na nga la kum ka rngai. Bad ka pynpaw ruh ba ngi ïai kynmaw barabor, namar ka jingïeit kaba ngi la ïakhlei mynta ka sdang teh mraw, ka sdang bun jingmut jingpyrkhat ïa ka jingïeit bad ka jingsahnud. Bad ha ka bynta kaba saw ka ong kumne: Ïa nga phi buh ha jingdum, la tang marwei nga ïai khñium, ba phin ong ban don ryngkat, sa shisien nga ïai khmih pat. Kane ka bynta kaba saw ka thew ba phi la ïeh ïa nga mynta kum ha jingdum, phi la ïeh noh la kum jingdum, la kum jingtap jong ka jingdum ha ka jingim. Kyndit kynsan ngi ka wan ka jingdum ha ngi, kyndit kynsan ka jah rngai kane. Bad tang marwei hi bunsien ngi ïai khñium haba ngi duh noh ïa ka jingïeit kaba ngi la ïeit, ne ka jingïeit kaba ngi la ïakhlei. Hooid, lehse dang don na ngi, ngi dang ïai khmih pat sa shisien ban ong ba ïa ngi ïa long pat kawei sa shisien, ïa ngi ïa ïaid ryngkat sa shisien ha kane kajuh ka jingïeit kaba ngi la ïakhlei. Bad ka bynta kaba khatduh ne ka bynta kaba san ka ong kumne: Phi ïeh ïa nga ha jingbym tip, ïa jingshai ha nga phi pynlip. Marwei sha twei phi jngi, ïa nga phi ïeh noh hi. Bad kane ka bynta ba san ne ba khatduh ka pynpaw shai ïa ka jingmynnud bad ïa ka jingsahdum ne jingbym poi pyrkhat ha kano ka rukom phi ïeh noh ïa nga. Lehse khlem da biang ki daw, lehse ki daw ngim tip thikna ïa ka jingïeh noh jong phi ïa nga. Kum ban shu ong, marwei sha twei phi jngi. Lehse ha kane ka thaw ruh marwei phi ïaid noh shakhmat, hynrei ha nga pat la bun sa tang ki jingmut jingpyrkhat kiba sah ha nga. Kane ka pynpaw ruh ba ïa nga phi ïeh noh ha jingbym tip, kyndit kynsan jingshai ha nga phi la pynlip. Ïa ka jingshai ne ïa ka jingïeit kaba ngi la khlei, kaba ngi la sngewtynnat bad kaba ngim kwah shuh ban duh noh. Hynrei kyndit kynsan Kum ka rngai, phi her noh na nga bad phi jngai noh na nga. Tang da kine, khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun.